your heart. Hello paralok baroh, kumno phi ïa long? Haba ka Phila ka la leit pynduh ïa ki khynnah baroh bad ka la iman ïa ki arngut ki khynnah. Kita ki dei u Bankit bad u Manbha. Te ka Phila ka la leit kren ïa u lok shabar bad ki la phone ïa ki bahaïing hasem bad ki ong, lada phi shim te peit shuwa ïa uwei phi khun, kumno phin shim na kajuh ka ïing ïa ki shipara. Shu buh da phi shim ïa ki ruh, kin ym don ka jingïadei bad ngi ha ïing, namar ba ki la don naduh dang rit. Bad uei kein ban nang ban ïeit ïa ki briew. Ka Phila ka ong ïa ka kmie, nga isynei ïa kito, ki la shem jynjar bha bad ki la duh ïa la ki kmie ki kpa. Ki long marwei mynta. Lada nga pynjngai sa ma nga ïa ki, to ong kaei kaban jia ha ka jingim jong ki mei. Ka ong, nga tip khun, ki la shem jynjar bad isynei ban pynjngai ïa ki ruh. Tangba da pyrkhat khun ïa kaba hadien ruh. Ka shong ha phi sa arngut, ngi te nangne ngi ong ban shim tang uwei hi khun. Phi la buh ka kwal. U lok u ong, ka dei Phila kata ba ong i mei ruh. Ngin hap ban peit ïa kaba hadien. U Bankit u la heh, u la sngewthuh bha. Un ym lah ban kam kmie kpa ïa ngi ruh. Un eh ban pdiang ïa ngi ruh. Bad u Manbha pat u dang khynnah, katba ong u ngeit beit bad um pat sngewthuh bha re. Ngam ong re ban ïeit ïa u Bankit marwei. Ngin ïarap ïa u katba donkam. Ngam ïeit re marwei. Sngewthuh lang Phila. Ka Phila ka ong, to katba phi ong. Te ynda ki la rung shapoh, ki la kren ïa ka nongpeit ïa kita ki khynnah. Bad ka Phila ka la phai sha ki arngut. Ka ïohi ba ki ïa shong bteng kti kumba ki tieng. Ka Phila ka la ïaid hajan jong ki bad ka ong ïa ki, phi sngewtynnat ne em ïa nga? Bad u Manbha u ong, oi, phi best bha na na. Ka la kren sa ïa u Bankit ruh bad ka ong, phi pat Bankit, phi best ne em? Bankit u ong, oi, phi biang. Tangba nga sngewtynnat ïa i mei jong ngi iba ïeit bha ïa ngi. Ka Phila ka la ïeng nangta bad ka peit sha u lok bad ka la pyrkhat ha lade ba dei shisha kaba ong u lok jong ka. Bankit u la sngewthuh lada shim ïa u kam bha, namar ïa u pynshoi lang ïa u Manbha. Bad ka la ong ïa u lok ba kin adopt tang ïa u Manbha. Te kine baroh arngut ki la ïaid shajan jong ki bad ki kren ïa u Bankit. Bankit, nga mut ong ïa phi, nga wan hangne ba nga mut peit khyllung khynnah bad ïa phi sa. Bankit u la kylli, phi wan shim khynnah nangne, phim don seh ha ïing? U lok u ong, ngi don, tangba im don sha pat bad ngi mynta. Te ka daw kein ngi wan peit nangne. Lada ngi ïoh pat te, kita ki khynnah kin ïoh em ka ïing lade, kin don i mei i pa ruh, kin ïoh leit skul ei ei. Tangba ngi mut jied tang iwei pat te. U Bankit ba pli u ong, te shim i hep kein ba dang rit. Ngam lei lei re nga, nga la heh, nga la nang te ban sumar ïa lade. Namar i pa ruh i shait ong kumta, ba peit khun, ba phi la heh, phi la nang ban sumar ïa lade. I hep te ba dang rit im pat nang ban leh ei ei ruh. Kin hap don ki nongpynhikai. I pa ruh i ju ong ba ngam dei ban bushni ïa la u para. Te kine arngut shi lok haba ki ïohsngew kata ka kyntien na u Bankit, ki la lung mynsiem bad ki la kular ïa u ba kin ïeit u Manbha kumba i mei jong phi i la ïeit ïa phi sa. Bad ngi kular ba phin ïakynduh bad u Manbha hadien. Te kumta hi la pynbiang ka kot ka sla na ka bynta u Manbha. U Bankit u ong, nana, long i hep in sah bad nga mynta ka sngi. Ngan sa ïalam ïa i lashai. Ka Phila ka la kohnguh ba ka ong ïa itu i nongpeit ba kin sa wan lashai. Ai ba kin shong lang mynta ka sngi. Ka Phila ka la kdup ïa u Bankit bad ka ong, khublei shibun mo khun. U Bankit pat u la phuh samrkhie bad u ong, ym lei lei re nana. Bad ki la ïaid noh. Ynda ka Phila bad u lok ki la ïa mih, u Banket u la kdup ïa u Manbha bad ki la ïalehkai haduh ban da hun. Te ki la ïa bam ja lang bad u Banket ruh u la shu pynthian ja ïa u Manbha. Haba kine ki nongpeit ne ba ri ïa kito ki la ïohi bad ki jaw ki ummat haba ki peit ïa ki. Ki sngewsynei ïa u Banket bad ki la kren para ma ki. Ki isynei ban pynjngai ïa ki shipara. Tang ba leh kumno, ki trai ruh ki im tang uwei. Bad ki kmie ki kpa ruh kim don shuh. Bad jngai sa shipara te. Ni. Bad ynda la miet, kine ki shipara ki la kiew ha jingthiah ban thiah noh. Bad u Banket u la kren ïa u Manbha. U ong, "Ei hep, da phi poi sha ïing jong kito ki briew, da leh tip sngi mo, wat sait lah ïa ki, da ngeit ïa ki kaba ki ong ma ki. Wat leh da kait hynrei mo hep. I mei i ju ong ïa ngi ba ngim dei ban leh heh ne shait nait ha ïing ki briew mo hep." U Manbha u la kohnguh bad u ong, "Hooid bah, ngam leh da kait re. To bah, nga la sam thiah te, phi ruh thiah noh." Te u Banket u la kynoi thiah ïa u Manbha bad ki la thiah noh. Te ha ka step phyrngap, ka sngi kaba shai phyrnai, bad u Banket u la kyndit na jingthiah bad u la kyrsiew ïa u Manbha ban khie noh, ban dup ïoh pynkhreh pynkhrum ïa u. Ynda ki la khie, ki la sait khmat bad ki nongpeit ne ki ba ri ïa kito ki la khot ban dih sha noh ïa ki khynnah baroh. Bad ki la leh special bha na ka bynta u Manbha bad ki la ïaleh kmen, leh sngewbha para ma ki. Bad ynda la poi shiteng sngi, u Manbha u la khreh la khrum bad u la kynduh ïa baroh ki nongpeit ïa ki bad ïa ki para khynnah. Te kat ban dep kren, ka Phila bad u lok jong ka ki la wan shaw ïa u Manbha. Bad ka Phila ka la nang kren ïa ki nongpeit ne ba ri ïa kito. Te katba u lok u dang rah ïa ki tiar u Manbha ha ka kali, ka Phila ka la shong kren kai bad u Banket bad ka ong, "Wat nym khuslai ei ei re. Ngan ri bha ïa u Manbha, ngan ïeit kumba i ïeit i mei phi." U Banket u la ïam bad u la kdup ïa u Manbha. Bad da la dei ka por ban ïaid noh, u Manbha bad u Banket ki la bat skhem kata ka kti bad ki peit ïa iwei ïa iwei. Katba ka Phila na kawei ka kti ka la bat bad ka ïalam noh ïa u suki suki kata ka kti. Ka la sdang ban lait na u Banket. Bad da la jan poi ha ka kali, u Banket u la khot, "Hep, wat klet mo ïa nga mo para ba ïeit." U Manbha u la mareh sha la u hynmen ban kdup skhem ïa u. Bad u Banket u ong, "To hep, phi la slem ma phi. Da leh tip sngi mo, wat klet ïa ka jingsneng jong i mei i pa mo hep." Ka Phila ka la ïam kthang ba ka peit ïa ki, tang ba kam lah leh ei ei. U Banket u la pynbuh ïa u Manbha ha ka kali bad ki la ïaid noh. Bad u Banket haba u peit ïa ka kali ba u shong u para, u ïohi ba u para jong u u dang jngai beit. Bad u Banket ruh u la ïeng sah hangta ban peit ïa kata ka kali. Te katba u dang peit, um ïohi shuh ïa kata ka kali bad u jaw ki ummat hangta. Te u la ïaid noh sha ka kamra lade bad u kynmaw, bad u kynmaw ïa la u para ba ïalehkai lang. Bad u sngew long kynjah marwei marwei. Bad u Manbha u la peit shadien na ka kali ïa u Banket bad um ïohi shuh ïa u. Te u la shong beit hangta. Bad ka Phila ka la ïohi ïa u Manbha ba u long sngewsih. Te ka la kren, "Phi la thngan khun?" U Manbha u ong, "Em nana." Ka Phila ka ong, "Khun, nai ong nana shuh ïa nga, ong beit mei mo." U Manbha um pat sngewdei ban ong bad u la ong beit, "Hooid mei." Bad ynda ki la poi ïing, ka Phila ka la pynrung ïa u Manbha shapoh ïing bad ka pyni ïa ka kamra jong u. Ka ong, "Khun, kane ka kamra jong phi. Best em? Peit ki jinglehkai ruh bun. Sa lehkai kein mo." Bad u Manbha um sngew re ba u don ha ïing la jong. U long lyngngoh beit ba ka phylla ka la kdup ïa u Manbha. Khun, ngi ïeit bha ïa phi. Phi best em ban shong bad ngi? U Manbha u ong, hooid nga best. Te u la phuh samrkhie bad ki khmat jong u ki lang ki ummat. Te ynda la miet, u Manbha u la kiew ha jingthiah bad u peit sha jrong sat. U ong, phi ruh la thiah ne em? Tang ba um ïohsngew ïa la u hynmen nadir. Bad u la kdup ïa ka singkhlieh bad u la thiah noh. Ka phylla ka la wan sngap ïa u Manbha bad u lok jong ka bad ka ong, ngan pynkmen beit ïa u Manbha lada shim por katno katno ruh. Te u Bankit ruh u la kiew ha jingthiah bad um nang thiah re namar ba u kynmaw beit shaphang u para lade. Bad u ong, ha kawei ka sngi ynda nga la heh, ngan wan wad beit ïa phi hep, lada phi don shane shano ruh. Nga i briew baduk naduh ïing kmie, ngam ïoh jingsuk, ngam ju lah phet na ki jingeh ïa nga ki tep. Jingkit kaba khia namar jingduk, nga tynrong ïa ka. Nga wad jingkmen hynrei ngam shem. Te paralok, hato kine ki arngut ki shipara kin kynduh ynda ki la heh? Sa ïakynduh pat ha ka part 3 mo. Bad sa ïa comment ruh mo, phi ïa peit na ka shnong aïu. Bad sa dang ïoh ka met kaba koit ba khiah ïa baroh.